Ngapadyang subay pigi paralok siya kani ke channel. Paralok teh kani ke video hi ngakwa bengan keren kendiat halor ka jingpen slem jong kani ka sorkar barabor ban siu ya ka tulop lane ban siu ya kata ka bainong tre lane ban siu ya kata ka hok kaba kinong tre lane ya kata ka hok kaba ki pajba ki dei ban yo ya kata ka bainong ke jongki te kumbang ilapej hakini ki kendiat benai hakini ki kendiat senem ki balej ru ngiyo i bakan neka sorkar kajupen slem ban siu ya katulop jong kinong hikai kajupen slem ban siu ya katulop jong kinos kaju slem ban penlat ya kabil ki kontraktor ki Asia nalor hakatulop ke barit ki hab ban up da ki bun benai ban yo ya katulop ke jongki kinong hikai ki hab ban up da ki bun benai ban yo ya katulop ke jongki kinos ki hab ban up da ki bun benai ban yo ya kata ka bainong ke jongki lani ya kata katulop ke jongki ki kontraktor ki hab ban up da ki bun senem ban yo ya kata ka bil ke jongki ka ke bala penlong ya ka sorkar bahkan hable kumne syukumne kamtam ha ka bidi bat ki nong hikai kamtam ha ki bidi bat ki barep kontraktual ha ka bidi bat ki Asia nang ta ki slem ban penlaj kamtam ha ka bidi bat ki kontraktor ki slem ban penlaj ya ka bil ke jongki kani ka penisai ba kani ka sorkar ke jongi kanom la ban yalam ya uta upaj ba ha kalenti jong ka jing yaj bet yaj renti yo la se kadau ko de namar ba kani ka sorkar ke jongi kala simsting sebapelat ya ka ba onom de ban simsting ka ba simsting sisu kolong kene ba ki hab banda mi madan shua ki hab banda ya penlong meeting shua ki hab banda penlong da ka strike shua ki hab banda penlong ka jing ya thia surok ki na banta ban dawa ya kata ka hok ka jungki ka ba ki de ban yo balai ka sorkar ka ju sngew tenat ban penlong kumne ya ki Asia ki jongi ban penlong kumne ya ki nong hikai ki jongi ban penlong kumne ya kini ki nong tre kontraktual kam tamba ka kam ke jongki kade ka kam ka baki haban ya syakri ngala bonong man la kasngi man la kapor ki haban ai ka jing syakri ki jongki ki nong hikai ki haban ai ka jing syakri ki jongki boro cisngi sya ki khna school kinos ki haban ai ka jing syakri ki jongki boro cisngi sya ki nong pang nangta ki Asia ro ki haban mi na laki ying ki sem ki jongki ban ino ya laki jong ki khun ki kti ki jongki na banta ban ai ka jing syakri ya upaj ba khnang ba ka imlang ka salang ka jungi kandon hapedeng kata ka imlang ka salang ka badap tangda ka koj ka khya ngala bonong mu te kat kata ka kam kilale kat kata ka jing syakri kil ai hatu pidang siu tenat mo anda la dei ka por ban yo e ka bainong pat de ki hab banda mi madan shua ki hab banda sange ya ka jing tre shua ki hab ban ya korek ban ya penlong meeting na banta ban wan dawa ya ka bainong ka jingi syadu stu sya shulong hatu piju singew tenat ban i kumta si kumta te ban lat na kita ki boro singew bha ban siu ya ka bainong ka jingki lane ya ka tulop ka jingki ha kapor ka badei ban siu namar bangi ki paj ba ngim ju singew tenat ban yu i ba kinong hikai ki Asia lane kino ki ba ai ka jing syakri ya ki paj ba baki hab ban penstom shwa yalde tang ban yo ya kata ka bainong ka baki dei ban yo kenang bakan nomlong kata ka ba ikan rum ikan rame hadu kata hapo jong ka ne ka jela ka jungi singew bha yele ban siu ya ka tulop ka jungki lane ya ka bainong ka jungki ha kapor ka ba dei ban siu namar bahabangi pai sya kaneka tamasa cherry blossom wala da bun ki pajba ki persya bat kim ju sngew tenat ba pinwan ra ya kaneka cherry blossom hapo jong kaneka jela ka jongiru penban da ki bun kurur phiara ban the pisa naka banta jong ka teka tamasa kanu tamle ha ka baide bat kinong hikai lane bat ki Asia ki baju haban ai ka jing syakri hapo jong kaneka imlang ka salang ka jungi phide ban le bha phide ban siu tikna ya ka tulop ka juki ha kapor ka ba kidei no ban yo ya ka tulop ka juki khnang ba ka jing syakri ki jungki kanlong ka ba yaj bet yaj renti hapo jong ka imlang ka salang ka jungi